UMP ni Shillong Dr. Ricky Syngkon nin kasngi ulalit jengok sejawai banjalap election na gamenta ukertong ke VPP Andrew Shulai uban yakun na jawai North Constituency haba ajing keren ka Jingkielang uba Syngkon ulayro ya ka Jingkiew state jong ka VPP da ka ba pengsan ya kanong rim jong ka ha ka Jingshania ka Jinget bat ka Jinglong basisha ulapan pa ka Jingsungu ya ki patba ki belajet ya ukum UMP jongki bat ulapan tikna ya barok kinong syong klam da Kenya ka vote jongki bu unsyakri hok ya ki uba Syngkon ulabanjur ba ka VPP ketemu ban yelek persyai kam bamsap hakasan pertai kebala ban yelek ta ka bor pisah ha Meghalaya bat ulapan pau ya ka Jingkiew bandan ka Jingkylla politics kami snow ka jing batai tu ki pre ka dei ka baja clear dei nam dei na kata ka dei ka ki ong ke pa ka baja clear ka politics klam ka thok klam ka Syngkon long klam ka pen be rum long kata ka dei ka politics kami snow kani ka dei ka politics anong epi ka bala pen her do ya kani ka jala ka be jongi kami dan kam kalong tang ban sule hok tang ban pre hok ni throng ban ni angnut bagin rak yang ikan nam bagi ke buram jong kan ikan jela ke bait ke jongi ban anang epi kamdon ke bait kamdon ke bamla kat ba ka Jingkiew election Shaki Autonomous District